Haka khandre tarik ukula lingkot arhaja arpun rio kala dan ke Jingpluh ding ke Shyrkhei ha Goenka compound ke badan hadien ke Anjali Cinema Hall haka baka ding ke baklang kala bam du bat penjular ya bun Tylli ki Īing ki badan haka te ke jaka. Kat kum ke jing jing tip laong baka ning jing ja kala ja kum ba sau beji ai bat ya ka daw ke ai ke bala penlong ya ka ding ban klang 4 la ban tip hadu mentah henrei lala ban saki pat baka ding kala nangpur stat haka bakala bam du ya ki kat tu kat ni Tylli ki Īing. Hadu berpenmi ia kini ke kubur nakal yang ki pulit Pynlip ding ke Fire and Emergency Services kidang Ïaleh ban Pynlip ia ke ding. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kata i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Rak Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.